ba khamsa jing kema kalong ba kaladon ka jing seng ba he hatayang hakalai photarik ulber kha khandai spa arpunyo hakabau la penbaptis khat sawut ibri Hakani kasngi lapin baptis ru ya wei khuna arit ubala kelalong upaya barat ba jong kabalang hakathain rilum khasi jantia Silvanos zni lendo na baptis iapi kerten upa Madukun Maun Mensien Bakwit Amen Hong Ka Yamli Kadak Ka Yingkwit Kristan Amen Une Momboti Ulong Ka Jinsyai Ukris Now to sumbai bagi missionary kelabet ha terkhang ka jengai akathan ribhoi kalaroi sapria bat iba kat hado kene ka lengkho basispa snam jog jengai ladan nyofula haja reuspa nyofunda ki kristan katolik na ki pratli ki parish ribhoi ha jengai lenti ha jengai Don kipor ke bangi sirham don ru kipor ke bangi kamlek pejak ndre habang ayo ihi ya ki pai rungai da katam ribhoi ki long ke babat skam ya la ka jong ka jingai ka wei ki don ki bala shong lupa hatam ribhoi ki bawan sa ka balang mat sa ka wei pat ka jingroi jong ka balang ka tam ribhoi ka de da ka jingwan jong ki wei pat ki para khasi ni ki wei ki thai dah baya penduk kumne kapan skam ro ya ka jingai jongki wan la ka jingai haboi ka wan na ka rai thayang hemrei na ka daw jo ka jingsuk hakalet kawan ya ka parish la seng nung kong hanong po ha ka arp sautrik jeliu jong usnam ka khandai spa lai phimrio usahab ke kantli balong deputy commissioner jong ka khasi ba jantia ul ai jing bit Yo padar bandrami ban snaya ka wei ka ying mani how wei lu nong po kalong ka pring jong ka ribhoi ha kalong kum ka sentar do tu por te de na kata kadau se ha gitu ki por maman shwa
Ri pos na menchua bagi laong bang la ban pli noi kan po kum ka Paris po ka them ri boy Kejingwan jong kebalang Katolik hari boy kalong ru ke jingker khu barat ba ya kate kethan ha ka ba kejingelap kam sim lalom tang da ka khti henrei da ki kam ni don ki school ha baro ki buon ba chnong try 95-96% jong kandong la don ki school but ka way ka jing thlu bang isnang to school kum tang ban yo ki khna no kandong bikin yo le school te ka balang ka seng ki school klam da perkhat ya ka jing bot jing sat tang ka banta ban ai jing nang jing start but ki dispensary ki healthcare ke ba ni la contribute buon ba hadu menta menengi buon ba ki healthcare but dang gini ki por ba de baru nang sna ki healthcare kum shater so bani pa ki sister to ban pej ya jing ko jing tia jing breu but sa ka way pade ka jing no senyang jong ka balang Katolik ka themri boy ka long halor ka yo ka kot namar ki missionary Katolik ba ki leng om tang ba ki alap ki jing ngai ki hikai ru ya ki breu kumbangala ong menne ka jing nang ka jing tem sa ka way pade kumno ban rep ban riang kumno ban kamai ban kaji tinggal yo iya kata Tena kali yang kabalang kala ada sibun hi karep karyang tapi po merani don ketukar artisi kebahikai gibriu kumno ban rep ban riang ban ri do kha bat bun ba gibriu kala yo jeng hikai na katu tengah semba ha karep karyang ru kabalang kala persyang hi ban aje hikai gibriu La banong nakani ka than ka lapan mi ru ya we urat ba kabalang bat ka jai bin ri bat uta ulong usob lei Silvanus ngileng do Te menta pin samla pin sonurem lo kan ka jingcho ko pin salom flor ka balang Katolik flor ka jai bin jingi bat flor ka persegero ya nama kata samla bile so le ba jingi pin kamti hai we ko ai samla kong yang kamu horsia kena dibatai ya jing hikai jong kebalang bagi siapa kena dekat jing berpa bala penem yang itu dia tu di diocese na lagi jangan yang dekat agar tinggal di rumah lembaran ke kau jelas kam triang batila jok ya kam jong new so blai ki sawajam hadu hakini si bat ulana senyang sibun syakabalang bat ru syakajat benri nyu trep nyu sku banyak keren show hang fadarsni kalom ka ba simpor namar ban breu balengkot kerniang hendreu ba jerong pat kajing nang kajing tip te banyak keren hang fadarsni kalom ka ba kam simpor renga kwa ban ong tanggane ba ulong u breu ubas kem hakata ke jenget Katolik ke baudan bat ubas kem ru halaka jongka culture kombo ongki pareng halaka riti ke dustur utip ya baro arlian uskem ya ke jenget Katolik bat utip baru ya ke jenget u menbarim jong kon kasih kara bat u pentre kam ngasiam bo dewe niki breu ki bab yang habar arli ki niki kejan u pendon kam ya ka jing sngop thu ya ka culture ban sngop thu ka Bible baru penon kam ya ka Bible ban sngop thu ya laga jongka culture tengah terai kamnyar ki breu bangin siam kumu fadarsni lano senyang sibun asya ka tho ka tar jeng jela hadu benta ula tho hadu kumba sau phau tam ki kot bat ki ba khampau ki de ka khasi Hebrew khasi Greek bat khasi Aramaic dictionary ula kelas ka ktir khasi ka Bible bat menta udang yai tho ya ki commentary Bible ya ki baula pendat kumba apulai tu Tengah senguru ong kitin jong fra Elias kajai kitin kate kajai benreu pi temal ha uang ha kitin ha jing durya pi kitin pin lap karu kom perkhat karu kom perdain
rap ke nong rim jong kaniam pen lap ki nong rim jong ki ti ki dustur ta ka badai dam don ka thok atar kini ge bro kin su ya e tu kini gel sho jingmut jing api tinggal sang da sisa Kejino senyang jong new rat ba kebalang kampat kut haduk gini kisni man kesni top uyai tho iki kot kibau khen bagi dai ke spa ba jong kebalang bat kejaj benrio khen kor bahai ke ketien ublei bat hakene ke senam lengko chi spa jong ke jenget haribu ulet ban jengo man ke wei pakawei ke Paris ban ye kendo iki samla bat kersia ye ke mensim jengki ban e ublei ya ke balang bat ban puli ya ke jingtho bahu ko blei tangiran badan habeneng hateng kong to pagi kemat ju se ke temri bhoi jungi ke bahagas nem syajar kana spa khatwei ha ka sngi sajain bakhoi ke baptisma ke lahap grup kadu kanong ba thayang jungi nengkong ha kasalang mat jungu ajir lengdo bisar bat lagi kuba ka kenhun ka babin bun belai ha katu kasngi to kanang roi ka balang ha kane ka temri bhoi mo blei kinan adu brokin poi seta ka jing thmu ba ka jing mang jing phi bandon tang kawai ka samlang brot badwe unong ap singeu kata mo blei kinan rai kata dau kris utrai jungi amen aga kateng pa bat ukun bat mensim bakut amen dah